Sherman jong ke JSC nakong nang syap ngaingu ya boleh lalu ka khanda teri bagi lasdang ya kene ka jing pakhang surok jongi hadu menta apa arteri kamdan kunu ka jing dia pasiosi bat nga ai khubule ro ya orang ba sinong jong sinong tongsen ki dekat sinong ki rong asistan rong ba sinong sekretari sinong bat ki pai ba boro jong sinong tongsen ki bala sim kia bah da benta kene jing pakhang sinong jongi aku ju ko ai khubule lo ya rong ba sinong jong sumplong bat orang ba sinong jong kuliang orang ba sinong jong Singapura bat orang ba sinong jong Alata Syara ki asistan orang ba sinong jong Alata Syara ki sekretari sinong ki khot komiti bat pai ba oro jong sinong Alata Syara bat orang ba sinong jong Basra ke dona ambulu dona skur bat kumju ngai khubule ru ya ki pai ba no sinong yang umpiang baro ki baladalang dendu ki men ki longkumi ki longpa bat haguju por ngai khubule ru ya ki romba sinong jong aparta kuna bat ki pai ba jong parta kuna menta kamit arpo arterik nila weng ya kene ka pakhang sinong jongi halor ka nongrim ba ka sarkar bat ka enhai kila pendep ya ka kejing kular kejongki hapsnang kala di yau doloi jong ka elkan arpo jongi bat haguju por ya ki sinjuk jong ka rilum jangtia ki sinjuk romba jong rilum jangtia bat ki sing tru mon song bha ba per pok si jeng tiak kila ai ka jing kersan yang ni duduk ka kendai terik ka jing weng jeng ni menta ya kane ka jing pakhang sro jongi de khalor nong rim ba ka en hai ba ka sarkar kila pendep ya ke ba jing dawa jong ka JC jongi dedu tong sang hadu ba poi lata syara ha ka ba kila permot ya ki krem ge bah bah ba ha ju ko por ba ya ka ba dang sa ki barit beria ki de ban pendep apa stio bat ke kwa kerwa ban pha sa ka en hai bat kumju sha sarkar ba dangne sukmat nim kwa shu ba ki thliu bah kin wan jia byang sin ki pai ba jong godan nam chang kin yo iya ki thliu bah apa ding surak telada ki thliu bah ki dang mi byang sachi sin apa ding surak te sachi sin ngin penlong ya ka jing ki ka ba kham shirkhai su ban ya ka ni la ban bam da ki teyo lenda da ki benai te dagel yang jong akumu Sherman jong je si nga ai kuble si sin ya ki pai ba jong ga dong nam chang jong baro ki badon na du na tongseng hadu ba da poi lata sharam leader haju por ngai kuble ro ya ka ya i madam kharpuri belawan menin khathatri delang ba jing simkhia jong kiru ba ka en hai kala maramat kloi menta hadu ba lo poi cha lata sara tetang ka katahi dari yang kum romba snang barju por ka jesi declare menta ani ko por siphe bache ba ka ne jing pakhang sno jongi adu tong sang hadu bana poi lata sara ni laweng drop Sekretari komplek ini cho ni. Ah, ni dia ngak sekretari